Good morning, nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ha kane ka video jong nga ha kane ka sngi. Te namar ba mynta sngi nga shu shong ïing beit, nga sngew kumno re. Te namar ba la shu leit trei, shu leit trei sha khlaw em. Te ngam tip re ngan shoot kumno ïa kane ka video, tang ba nga kyrmen skhem ba kane ka video kan sa thias ïa phi kiba peit. Te sa pynthias noh ïa kane ka video, sngewbha lada phim pat nym like, sa noh ba dum ba dam to like button ba phi ïohi ïa to harum. Te lada phi dang shu poi thymmai, nga kyrpad ïa phi ba phin subscribe ïa kane ka channel. Da phi ïohi ïa uto u rong saw hangto, ngam tip re da phi ai, da phi buh ïa u da u mukhu ne da phi pom ïa u da ka wait, ngam tip re, tang ba phi dei ban ktah ïa uto u subscribe button mo. Te kin sa peit ka sien ka long kumno mynta sngi, nga sngewthuh hi ba ka kham thias. Te kin sam hangne ka Dorbar Hall hangne ha shnong jong ngi. Te ngin hap leit gym hangne ha Dorbar Hall. Yes! Mynta nga la jop. Nga lehkai ïa ka game ka Rummy Circle. Te lada phi kwah ban shu shong ïing lane ban shu ïoh kamai pisa da kaba phi lehkai game, te ka don kawei ka offer na ka bynta jong phi, u kaba u apps uba kyrteng u Rummy Circle. Te une u apps u dei uta uba safe, uba secure na ka bynta ka rukom lehkai game jong phi ha une u apps. Te phi lah ban pyni ïa ki skills jong phi da kaba phi lehkai ïa ki game kiba don hapoh ka Rummy, bad lada phi jop phi lah ban ïoh ïa ka cash lyngba da ka pisa da kaba phi jop ha kane ka game. Ki player ki don haduh 1 klur ngut ki briew kiba lehkai ïa kane ka game. Te lada phi kwah ban lehkai, lada phi nang ban lehkai, sngewbha sa lehkai ïa kane ka game. Bad lada phim nang ban lehkai kumno ka rukom lehkai, te phi lah ban practice shuwa lyngba da kane ka game. Bad ynda phi la dep practice, phi lah ban lehkai pat ïa ka game bad win ïa ka prize kaba phi jop ha kane ka game. Phi kwah ban withdraw ïa kane ka pisa, phi lah ruh ban withdraw ïa kane ka pisa napoh kane ka game, hapoh ka PhonePe, hapoh ka ePay, hapoh ka Paytm, bad phi lah ruh lyngba da ka credit card, lyngba da ka debit card jong phi. Te phi lah ban ïoh haduh 2000, 2000, ka kum ka welcome bonus ïa kaba phi withdraw nyngkong ïa kane ka pisa ha kane ka game. Te lada phi kwah ban lehkai ïa kane ka game, phi lah ban lehkai ïa ka da kaba suk ha lyngba da ka screen mobile jong phi, ban shu on, ban leit hangno, ban leh kumno, te ka long kaba suk ha ban lehkai ïa kane ka game. Guys, why what you waiting for? Go in the link in this video and check and download the Rummy apps in your mobile. So phi lah ban lehkai ïa kane ka game bad phi lah ruh ban ïoh haduh 2000, 2000 kum ka first deposit jong phi, kum ka welcome bonus. Sa leit register noh ïa kane ka game bad sa lehkai noh ïa kane ka game. Te ka don ka financial risk ha kane ka game bad phi lah ruh ban lehkai lyngba da ka jingsngewthuh, lyngba da ka jingshemphang jong phi ha kane ka game. Sa download noh ïa kane ka game bad sa click hapoh ka link ka don hapoh ka description, sa download mo. Oh, ta ka jinglen ñiar. Te namar ba ki don haduh hynriew tylli, sa bad kitei, te ta kata ba ka ïew ka sngew kulmar ha mynmiet mynstep. Kumto mo. Te namar ki briew kiba trei ym don re. Te ki sniang pat hynriew tylli, la bun ki mrad ha ki briew kiba shong hangne. Te namar ki don hynñiew tylli ki khun te ngi la dei noh lai. Te sa tang kine saw. Oi, oi, oi. Te ngan shu shong ha ïing, ngan shu trei ki kam ïing ïa i kumto. Nangta sa shiphang ngan hap leit thied ka softy school, kato kaba rong lieh mo, jong u Bah Heh. Te nga hap leit sha ïew, nangta pat ngan sa peit ïa ka football match namar la slem nga, nga khlem ïoh peit football re, mynta ka sien ngan peit football kaba long hangne hapoh Umden. Te nga dang shu da pynthiah ïa u duh hangne, ngam tip re ki ong kumno ha, tang ma ngi shane te ngi ong ïa ka soh padoi kane. pure Khasi kumno ruh ong ki tip rnga. Ki don ne em ki por kum kine ki jait sien kiba phi shem, te lada phi shem sngewbha sa comment. Teng teng haba phi kynoi khun lane kynoi para lane pyrsa jong phi jongno jongno ne. Haba kim pat thiah, haba phi rwai da ki kynja jingrwai kumno kumno mo. Ki dei ban thiah bad mano pat ba samthiah shuwa, dei uto u nongkynoi uba samthiah shuwa dei. Te nga naduh mynne la kumba shi kynta ei ei nga kynoi ïa u duh, tang ba u duh pat thiah re nga lei nga la jan dem pyllup pyllem mane. Namar ba la samthiah. Te mynta nga dang ap ïa i mei namar ba i dang leit buh ja sha skul. Da i la wan pat, ngan sa leit sha ïew Umden shipang namar ba ym don re ba ap ïa u duh hangne. Te namar don tang marwei te mo. Ym nang re ban ïeh noh. Te ngan ap shuwa ban wan i mei, te nangta pat ngan sa leit sha ïew ban leit thied ïa kata ka sopti uniform jong u Bah Heh. Ka jingshit sngi kaba la jur ba phim lah shuh ban batai ha Umden em. Tang shu shit sngi la long kumba thang kumban la sdih noh hapoh u rai. Te ngan leit beit direct sha ïew namar ba i mei mynta i la poi ha ïing. Namar naduh na ïing jong ngi haduh ha ïew kan shim por kumba 1 kilometer hi ban poi. Te tang shipang eh nga la poi hi. Te mynta hi nga dang shu poi ha ïing, te namar ba shit palat ka sngi ha ïew nga khlem shoot re ka video ha ïew namar ba ka jingshit jong phi, ka jingthang, ka jing sa ka wan kato ka jingshit na kato ka terpal na kito ki tin em. Haduh ba nga jaw sep te nga wan nga thied ïa kata ka sopti, nga ïoh tang ka 3-50, te nga thied bad u ice cream ha u duh, te nangta pat direct beit ngan shu wan beit. Ma u wai. Mai, u ïa ne popsicle ma, ice cream ma, u ïa mo ne. Ïa to. Jong den, chak tengah gitu. Oke, lagi ngelas ki, lupa. Cerat, berkepung gitu. Lepas saya jalan deh. Namar ba nga thied mynne kane ka sopti leh, te nga wad sa bad u necktie da une u bro ba don hangne. Te nga sngew kynmaw eh mynshuwa por ba nga dang leit skul, nga dang phong kum kine hi kijuh ki uniform ba ngi phong. Te mynta pat te ym kop shuh re ban phong uniform namar ba tymmen la mih, ñiuh lieh la bun, la lieh pup ka khlieh, te ym da i kop shuh re kum u khynnah skul. Te sngewbha sa ïa comment u phi da dei ba dang kop, te sa ïa comment kop dang i kop, te da da ym kop pat te comment katba phi sngewbit ruh. Okay. Te kane ka jyrshong ba rah nga da jing u Bah Heh, te nga hap tong sa ka um, hadien kata pat la kut program. Te ngan pynkut ïa kane ka vlog video jong mynta ka sngi, te namar ba nga khlem ïoh re ban shoot ïa baroh ki scene, te ngan pan map ïa phi ïa kata. Te nga kyrmen skhem ba ha kawei pat ka upcoming vlog ngan ïoh shuh shuh ban kham pynthiah shuh shuh. Te lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, lada phim sngewtynnat ma kane ruh nga kyrpad ïa phi ba phin like ïa kane ka video. Te lada phi dang shu poi thymmai nga kyrpad ïa phi ba phin subscribe ïa kane ka channel. Te ngan pynkut ïa kane ka vlog video, ta haduh ba ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka vlog video kaba thymmai. Thanks for watching. Bye bye.